Kulay pibro sa simpat kami usuk kuman ni pibro nga kwa ban kran ni ki ba yade bat ka yap ka im jung jet ban rio andrei balai ba ngi ngilong iman kumni hadu kumba manta kumba ngi don ngilong ki baro kide hi kijing jot lane kijing sha yurot ya ka hok long trai jungi kadei kijing biet jungi lane kadei ru bat kata kijing klep jungi la katan rai la jong dei na kadau da kijing khiam siam nga perkhat ala dia marwei ba kamdon jungmut ingi bangi ngin le jubor ki baro ngai i kini kisngi ki baro khot kijing le jubor hi kin numla ban lada krem ka hukum jong utei ni kamdon jumut yang ngai phi bangin le jubor kani ka perthai namar ublei terkenrat hi ula dap ong ka khandeu ka siam ka syong hi ka ti jong utei ka syong hi ka mon jong utei kamdon jumut toy ka jingle jubor jong hi gibri kamdon jumut toy ada kat bangin ang pun nut ane kat bangin ang long donut mau ane kat bangin pat perkhat ane kat bangin pat sngotu ngin nyai long kum ni hi bat suki pasuki ngin nyai ja rangai halaki singi kani kadika jeng yoi jonga lani ke jeng perkhat ko jonga walda bonsin kisak ngasak keren ben wal bonsin ngasak keno ba me dei uta em ngapat ngai bat skam yela katan rai jong ngai kan mau ya kipor bangadang kena ngai kan mau ya ki ba imei jonga itu khana ngai kan mau ya ki ba kirutemen ki itu khana ngai bat skam ya kata hadu kat menta kini kisngi handrai ngakan mau sa bat teng habanga la perkhat pelan ngasngu manjau umat handai kamdon jingmut ya nga lada marwei ngalong kumni lada kajat menru jungi kam tre ban kala haka jaka bakin kala ka bamut ha jaka bangin perkhat jaka bakin penbej handai ki pen sitom pen ban yara ki briu lo jong ki barit ki baria dani ki pen sitom kala de tang la banga adon haka bor tang bangal adon haka suki tang bangal adon haka kata kajing longket sim lane kat sensiar kamot ngan le jubori ki baro ki kon ki ron kani kade ka jing syailam bakla hano ka jing syailam bakla ngaperkhat bahai ki baro khot kumno ijat benri batang sitro ila bandong hadukan ni miasto jengmut syu dei bangi klet yala katanrai la jong dei bangi klet yala ka ngu blei ka demblei jungi bangi ngim simla perkhat ya kata namar ngim simla kenkor ya kabor ka jong ublei trekenrat ubana jerong pian unong hukum nong batai ya kalong brim unong bha unong benta ya kendo siam unong ai benta unong sam benta ya kalong brim kani kesla partai katkum ka hukum jong u de ka jing lendet ka jongi hi ka hukum ka jong u ngaperkhat ya kata Henry ngan le umno pat alamarwei namar ka jing sa ben sa ko ka jing sa kano teng asngo kumbangan penduk no ikani ke YouTube channel kamdon jumur ngai kani ka pisa ka tengkai kani ka subscribe kai ni ka marat kamareng namar beli ba ngang perkhat ba ka jing ben ka jing kano ka man sim bala rung ha ka man sim jung ki breu jungi ni kadi ka man sim jot sudah kinang tangban ben ban ko kinang tangban peno arsut ik beri lojong kinang tangban keno ik beri lojong bali phimnang ban comments dakten pharang ban reply ki pharang ke nong penjot bali phimnang ban reply kitu ki dakten hindi ya kitu ki nong penjot ki bailam bakla bali phimdon jabeng se ban reply kitu beri menabar bali phi comments pedi ki beri lojong phi peno arsut ik beri lojong pendok mesim ik beri lojong bali phimdon jabeng phimdon jemut yang perkhat nala dia pia nang tang ban ben yu beri lojong phimju nang ribon ben yu beri benabar phimju nang hiru ban keno yu beri benabar bale pia long hadukan ni ngasi perkhat kani jing start jong uta ukasi
Banang ban ben mi tangi upra jai ban rula jong. Bomla ban ai mensim yu jai ban rula jong. Bomla ban kentiu jai ban rula jong. Kane kari jing start jong pi. Adang ya tainya kini gisngi. Ba ki ong be hana ka ketien banang kong do hana de ban ketien pareng. Ka ketien pareng merat ayu kata ketien pareng ayu lia abangang am keren pareng lia anga keren be ketien lajong lia. Ketien nyu trap. Ngam tip ta pareng nu pa dut ne upa mur ne ngang tip ra. Nga keren be ketien lajong lia. Keren be ketien nyu trap. Alfabet ngila ang penon kam alfabet ayu yuru le akat bangi pediang lang baro le. Alfabet merat ayu lia atau alfabet lia abangi tangai ketien jongin sngutu lia umpen itu. Tentang kadehi kumba kili senteng lia. Keba hadu mentani nanglong kum lemuk lemany sngutu lia. Alfabet ayuri tangi ka ketien jongi rompat itu akar sencar jongri India kataro nang sngau sarong le kumno le angingim sngau akajing embrio jongi kumbangi perkan tangi ka ketien la jong pat itu ha katakari kabangi ni syong ni sak ni im ni ki ni ksar ni yo kabha ka bantana katakari kabangi ni syong kataro nang sngau sarong le jing embrio ayu ke bukum kane bah mendon jemut jeng perkat baklam don maloi baklam don jabing lia hato ya kata kapisa katengka kabha kabanta barkhot kikat ji ngi penon kam da kapisa pareng ne lia pisa Amerika da ka dolar ne lia penon kam ne kabit tas ngang ong ne namar beli ngang se perkat borobor kini ki jing don jing em kini bar khoi kini property ni ki ba u pareng hi ulada shem ya kata ka musur la ni ka tax ya kani ka jing sna jing i bor khoi kato kalakut kato mantarang ni sikmat phinom la asyu ro ban le jubor phile jubor justi phindu phinjot hi hal di ada phin pen bet yang ni sikmat kan jin jar ye phi hi kam dei yangi ki barit baria kan jin jari phi hi kinong sensar kanyen jarhi pi kibas ngustat kanyen jarhi pi kibakwa bor ko aburam ban hangi kidong balan don jingmot ban Kristian pi nang ni sikman ban Kristian pi kibriu kibakwa bor ko aburam don jingmot nang ni sikman ngar soong pi ngangan yalam yala ki pat lejong kiba de ki baduk kiba jenjar ngan yalam mila ke jong ki pat pi kiba bakwa kontrol jubor pi ya la ke jong ulti ndon jemur nang ni sikman tangi ketan rai la jong phim tip shu ban kranik tin la jong phim tip shu pi kran na po assembly pi kran khasiru bon hi ban khle aktin nong wei le man toy shu rei kane ban ye kran ban ye pi kiba sa asor silong ban ye pi kinong sencara asor silong kam don jemur shu ra Mdan jeng mot chu mdan tan rai mdan lawei mdan era mdan jeng mot ra tang keten la jong la philai klet lut yek tan rai la jong la philai klet lut yek tan rai la jong phikuan pun dujat mdan jeng mot ra phim qua hiru ban i jai mru jong phim qua ban katiu jai mru jong phikuan pun dujat jai mru phikwa ban bandai jai mru jong phikwa ban pun dujat jai mru jong phikwa ban di ya ki jai mru jong kumno phialong kum kane sansar khadar kumno phim snotho shu kumno phim don kataka man sim sampang kumno phim don hiru kataka ka jingkit khli yala ka jai mru jong kan man toy ayu kum ya phi ban long long sansar kan man toy ayu yi phi ba phi phin chuele phi yo kam phi pan teng kane kade tang ka taktik la ne ka idea jo ki bri na baron pan jot ye kini ngi je ban riu pa han rei phi pade nganga yu asngau hakini ki sngi ar santrik ki don ki ba let kai suari nang ne kai suari mo ngang ju ong balik kai pikini kai suari nang ne sha namau yang sha sora ki ong hane pen i ya iti vaksin ne iti vaksin itu badu i vaksin hane pen iti vaksin ne bala de ai vaksin nem tai ari kabit ka seluruh
Wat ngan ong ye pi yue bape ikana gitu senal. Wan nai le kasyo chapo sora ne wan nai le kasyo. Le kasya senong dungi. Le kasya kakoi le kasya krampuri ne bomdon vaccinated ra. Bomdon kata ka jing sak hanglar kita berkhoj. Waju le kasyo sora. Le kasya kiwe ki bomdon ka jing hanglar kumta. Namar lada ki penbor ya ki brio kat ka Supreme Court yung kari India ka klam penbor ban ong bit ba ban force ini ban ai vaksin mo ki brio hanre kani ka jala jungi hapo sora mo hajaka jungo kai prte sora walle chu ki kun ka brio nyotrap wajule kasyo sora namar ngal ade bi osngau de lagi jung khmat ngadon ru ki saki ki don ru ki no kersan junga ki ba hasora ki ong ba ki pan ya ki slip lani ki pan ya ki kat bal de ai vaksin dei walle kasyo sora Paya jot mano, paya duk kamai mano, paya duk kamai pahi kanong sora. Haka bit ka slur. Ka Supreme Court juga India kan penbor yakino yaunu uri simet ban ai u vaksin. Pasam ya bit panduk kamai hima pasya kanong sora baro paya bit I paya dep satu. Ngayo sngau kidan daki bos kidai daka bos ndre pimsya ban bam tang hapo ru pimsa bandrung ngala dep yo sngau de laki jong skor ngala dep kalawan ni kenduk markhmat iru takabrio kaba pihi pia khanglat yakinong jungo kai parthe ban jungo apo sora dena takada wajuli kasyo apo sora yaki khon kabri nyotrap wale kasyo sora le kasyo ki jaka namari kita ki penbor ban ai vaccinated wajuli kai tu jaka li wan kasyo snong jungi wan kasyo krampuri wan kasyo kakoi ngingi priang sob hai pi sto namar ba phimi buram ya ka ani phimi buram ya ka court order phimi buram ya ka high court phimi buram ya supreme court ngam sotana buram ka an la phimi buram ka an ngam sotana leru phi buram temani ki manto dena takadaw ngam sotana leru ngam pediang re kini bro khon ngang keren persya jarum nunu bas ngo persya ekta jingkran jonga ane banut tangban comments wani kendo markhmat meet you you want to meet me face to face le wani kendo markhmat wi badeng ngan ring de video le bani keren markhmat bat pi lada pi ong be oh kam dei kumta nei wani kendo markhmat ibadeng ngan sawan yelam kisaki sabut satar jonga ngan sai keren markhmat ha khmat juga video face to face dena takadaw ni wat yelam baklai ke benru jungi ngingim dei Hindu ngim dei Muslim mangi ngingi dei jat kan riu ki ba ublai terkenal ulamang ulabu hakane ke jaka ngingi dei Israel pakangi ngi dei ki khon kabri nyotrap ngingim tep yeno inoru ngingi la keterai jong ngi tep keterai jong dena takadaw nei jar unu bayalam baklai ke jat benru jingi wajong Kristen ngam tep Hindu ngam tep Muslim ngam dan jinget iru nganget betange ke jutang jung blai ngam ju tep ike eru dena takadaw ngan suang ipi jar kinong bayalam baklai ke jam rejungi nei mi skman ikendo ibadang markhman mi dadai uno ru wai kendo markhmat ibadang wani kendo markhmat ibadang do trong ka kerteng trai junga kade arkelius do trong wani kendo markhmat inga wat ju kop tang hari wat ju lamiek tang ban comments labla ike berkhoj yo ndang ade kapor jonga bangangan no mat ipi ngantep ipi po jel baro wo jumlien banilam baklai ki babon balang namar balei dapat hiru ya ka hukum jong ka Supreme Court bat ek hukum jong Supreme Court wa jumlien ban pengkhenye ka an ada pipen kan jika andai dah kan mau paham deh tang mapi betip an mangar betip an ukena kelong betip an ukena sekolah betip an ukena red betip an nongpalar betip an barakot ni betip an kani kadi demokrasi kam deh ke diktator wat juhi wani ka sekolah ni wat ia lambakla ya kejap benri ujungi balai dangi di tang sitro balai ngingi dan kejing skam ngingi sengotok pranung belang ngingi tip PI ayu yangi nru benai hau arjar arthau nru benai pikang pisew ayu ikinong bela baro katok pisa bal amang raka ministry jongka labor department bar khoj pia bamlot ma pi wat yalam bakla gitu nru jungi batai
ka klampoi ka pisah ka account jonga ngang la ai do bank account jong ka bandhan ngang la de ble isram kat mantala da kampoi ku pisah bar khoj ni bal amang da ka ministry nei ngang chong pi la bar khoj pi la poi pi ha ban poi po jel amde banong mde banong oi o my kron jakab fin on my god pi on my kron o my kedor o my jalebi balik pi mong ta balik pi mong o my god pi on my kron o my jalebi o my kalan jalebi o my microchip balik pi mong ta ya pi baro khoj ki ba penon kam bakla pi haban ai hi microchip namar pi la bam ni to ka plia baro khoj pi haban ai microchip mdei manga mdei ki prabaduk ngingi belada ka mse bla jong ngingi tip la kamera bla jong ngingi trade dala ka mse bla jong ngingi don ka hok ban im ngingi don ka hok ban kran ngingi don ka hok hiru ban im ha kani kari namar bale ngingi penbiang kat ba hukum ka Supreme Court negeri India ngingi le ngingi tip ya kata baru khoj wat yelam baklai bobon balang yo pijat dia da pi ya ka an ngini ya ka an da pi ong nga bakaran bakla ais ka an juli lei ra be hadu haying bisar ngan sepen i ki prof berkhoj din ta kada ba pi lam bakla yu barit bariane kania berkhoj pi kwan pharia pi kwan pendu jai ke jam dulu jong kamla ban long dari leiru kamla ban long pi ken wi badeng ba bi ngar ngo ong i pi bi ite da pi lam bakla ne ngang ong i pi bi kabit sniang pabit akum ka sniang hi jabieng kum ka sniang wo yelam baklai babon balang nang kor sampai sniang ni takada filam bakla ni bar khoj bar ibadang bar khoj idan ke proof mde tang ba i marwei bar khoj ni da pinut penya badang kana nang to bar khoj pihaban mi hi sakmat pihaban plahi la ko jong jingle wat top dah namar baki babon balang em ki pat slor menta ngan ong ipi tat da pi la kwa ban le sni badeng hang tahi saki sabut satar bar khoj sami lut my family is not silent ngan ong ipi bar khoj hi pin sai ngan no mi thu iru hang no don family jonga pia melien tangkani ka kam thok ka kam syukur ka ba pi lam baklai barit baria pi le jubor pi pen kongo jubor kani kam ya ham kani kadi ke sencar pat ba pinom la ban le umta penbej e ka ek ba pi la bakla ada pin penbej menta ni kena ba ha goi ka sngi pin ngat hi la ka jong jing jenjar pin ngat i ka jong jing jenjar amderi ski jala pila i o bese pen sitom IAS officer usia pendu kam kumne amtai doktor usia pendu license kumne amtai hang ne jala jungir kan sajahi jala jungiru sisuntu buat ia lambakla pin kan sajahi hang ne jala jungiru dena takadang ngamaham lupa ipi ki kon gabri nyotra berkhoj namar pili ki bi bathon yo baka umsam kan sawan hakata kapor daya mangi kibaduk pim isn am daya mapig beruspa ro kata kapor ni gibri bodon kabor don mano bas ngap hiru kasapoi kata kapor ba ngalay iteng Facebook ru baki ong no mndi tang kibaduk bajenjar ngi beruspa rung jenjar da piri jenjar pig beruspa te seu profesional tax seu GST se beli pi jenjar pi beruspa ya kijing jenjar baduk pi tip pi juiram kanosin batai dan record ngi pai ba ngi tip pirap kumno de takada wat ilam bakla ju penbi chura nang ni skmat mendon ding mentoy ra mendon ding mentoy ni skmat ban ilam bakla ino ngang keren ngejing sisa ngadon ki prof ki berkhoj ngala ang percaya ladang api kwa mangkeren pareng ru ngan keren dah kwa ang keren hindi ru sakeren pareng ngan sapato ki bahayang masam jonga ki banang pareng ngan sakeren dak tin pareng ngan sapato rak tin hindi ya ki banang hindi ki bahayang masam jonga bakeren hindi ngan sebelah YouTube channel
Pikan jiro ngan sale kumba pi ong peleng yang ngaru ngasap ai pi do peleng pi peleng siar ne peleng han ne peleng ayu tip Ai pelak senyang. den takadau ba kumba pi ko palan kumba pi keren palan nei ngaru ngasap pensai ko wigasngi yaki bro namar fi ubu a badeng sipia ngaling am jude di tang sipia ngangan ong yo de tong sanaya ne usi anar ngam tip igata Ta bakano hi. kumba pi keno nei kum tahiru ngan reply pi hadu ba kalong renyang jong piru kanom sa rang ne khendau kanom sa hiru kaman sim jong pi kumba pi keno kum ta nei kasabam krun hiru ka ya kata ka jing ya ka jengmut yang perkat jong pi bad ika sentur jong pi bad ya kata ka ika bodona pi jong kesabam kronrut ika yang sam jong pi namar pim sem la perkat namar ba amdai tanginga kita kinong ban ben la ne kita kinong ben nyong keno ne ki keno be tang kijai menru jong ki jong not hiru ban keno ya ka kiwi kijai menrio ki bawon penjat kijai menrio jongi kom ya pi kum kini kijai jabing ke ba pi don nei kom ya pi nei pide ban poi be chan rock sau hi kam dere ban im han re jala jungi de poi chan rock sau dan mana ro ban sngap kumi kita gidai nya jong pi ban nang ban tang ban ben ya ki brio la jong ki bas dang ban kiu ki bas dang ban i ke ban riung ban kan tiu gidai ban jong komi kita gidai jabing de ban poi be chan rock sau ba pi nom lai hiru ban ki kli ban im kum ubrio ba sisa Hisen ba fil akran bakra ne ka to kan ya jong pihi kan poi be tang sikijing bakla hi bat barok don chu mono uban sngap iktingini ya jong pi bat lada pi alam bakla ke jong ir ne ki skor jong kita ke bayu asngawi ki tuginu ilam bakla barok kin saset kelut hanre tangi kita ki bakra ni jing sisa tangi ki tahi ki brio ki jat mri jongi kin sayu asngaw nang ni sekman pinom la chu bani lam bakla pi ki nong kwa penjot ikit menru jong ni komia pi nei komia pi ba kwa penjot ikit menru jong ba klem perkat ba klem song to kom kita kita nya nga banta bet ba kin poi shanu rock so shaba sap kasngi shabangen ubnai bat lada pim perkat war ka jing em jong pi ki kon ki ti jong pir kan poi shanu rock so shaba sap kasngi shabangen ubnai nganut bang kerana duduk kata namar balai ngalada bi ilut iki jingle ki jingkam ni ari dar sedang ban kiu jongi la bon stang ka jing ben ki ko la sedang ban kiu jongi ka to la sedang ban ne ka to bon ka jing ben ko pili ak film mlong pitre ka ni mlong pitre ka tai mlong baben nang kong ni ngayu ibe dak tin kasihi baben udi ubriu jongi hi baben si Spanish 4% kador pede kinut penpau henry ki ID profile batok ba syukur ni ban benya lo ujat beriu lo jong kum kata ka jinglong kata ka beriu kum ya kita beriu ni dia ban tap senrok sau sabangan sabasap singi sabangan ubnai kum kita nya ni kita kidi bala tem jong ublai terkendat bakin du ujat sendan nang ni sapertai bat yeng bat stem bat kon bat ti jong ki kim de ban imang ni sapertai kata ka di jing menta jonga kat kum ko hukum jong ublai namar balai kum kita beriu dan jaka ni sapertai I can long kum kitu ki nyut ki nyer ki ba season I sikendok kin ing dam ngani slapertai namar kim la ban I ben sim yala ka jat ka khong la jong kim la ban kentiu ka jat ka khong la jong bar ki kwa ban penu jat ka jat ben la jong kum kita beriu ki ban nang ban mi kum kir ngai kir miang sentur jong i jong ki long tek kum kiru podor lani kum kinong penjot ya kita beriu jong kum kita beriu nei de ban thang do da ka deng jong ublei ban pendujat ku kita beriu ba kinom imang kan sapertai bat kum kita beriu nei kinom sa hiru ng sapertai ai bo ublei terkendat ublei ukpa jonga ba beneng pendujat ku kita beriu kita kide kinong benta kinong bensen ban pendujat kita beriu jong ai bikin dujat kajeng kasem jong i kan thang da kading jong ublei ka bom julip ban pendujat ya kita beriu baki kwa ban benta ban bensen ni la ka beriu jong kindu jat sendon hakani slapertai dena takadau lada phimla bana jingmut ya lo prajat prakhong phimla ban kentiu prajat prakhong kom kita beriu kim don hok hiru ban im hakani slapertai namar balai ngang ong ipi ngala de bi ilut ki bro
haba ki le ki kam ki tracy tom ya ubri betracy tom phim la ban ken koridor ha pia ben pia ko pia le ben le ko ban kani kam la ban long uba tracy tom ude betracy tom uba 3 minut ude uba 3 minut hanre ka man to ka man them ka banang tang ban bang ka tin ka thlet nei ka kwan bam kwa man to ya ka spa ka phau ka ba la 3 minut da ki wei pan ki brio tumut kum kita jam brio kim don hok ban im hang sla pertai damar ki don akti lak jan ki don ka hok ban kamai ka ji ki don ka hok ba kin trai kin kata hanre la da kim la ban trai ban kata la ne ki su im tang ka bisni ka pi hun ya ki wei pan kamut kum kita jam brio de ban shop shan rok so de na takada balai ba ngang im hang ne ngala de bi ilut iki ki bro ki jing le ki jing kam bar ka jing euro je ka hok long brio de na takada ba de ngi kran ni human rights kam don jumot hiru ang ne de tang ka jing thok jing syukur sudah kita ki badai ban yo kam ki bom tre kata ka kam kinom yo andre ki yo pat ki we ki bom der ban tre kata ka ya kata ka kam namar balai bai ka kam ka ya ka kam ka jam baro khon la thit da ka tang ka priya utau pendep hok ya kata ka kamram badi ban tre andre unom yo andre utau bom pendep hok ya kata kamram pat uyo ban tre de na takada ngi na so thu lupa ngala so thu lupa nadu mencuan nadu ngadang kena ngala dep tip ikini baro khoi de na takada ba kam don jingmut ba fin pen ikut kubur ban ong bai laj kam hang ta balat kam hang ta laj kam hang ta namar ngila dep tip bai gitu ki kam baro khoi dehi gitu ki bahayeng hasem jong gitu ki batri kam sarkar bala depan pampisa gitu hi bahayeng sam jong gitu hi bayo tre yang to nai pelat kut kubur syura ngim don kam syuk itu jeng pelat post jong pimo laj kam hang ta laj kam kata nai pelat syuk gitu lada pimla hiru ba pipin le da karukom ka badai katkum ka juk thamai menta nai pelat nai pen laj kut kubor syuk gitu ki de tang kam darab jot jong pi to ye ba ma pi to iket ma pi ndon jeng mot ra ki kot kubur ne le kot kubur tingkap le ndon jeng mot de na takadaw wat ye gitu ki nong pelat kut kubur ni wat ye gitu kut kubur thok gitu ki ba yalam bakran bhavna thiet kut kubur boycott kut kubur boycott election ro ndon jeng mot ra kidai tang kam to kam them sudah boycott le jing yesang boycott kam balang ndon jeng mot da phinge badang boycott lot bar khoj ndon jeng mot ra por thabut ai be nota one personal rule abiang dangai badang le bi kumta mjuli le namar bali one personal rule ngi batre stom ngi biang bet no tension kimanto te tension mangi batre stom tension iyo do kali sipai ong le chai pen i be nga mari bela style abiang kimanto te khoslai am apply lupa tiki apply lupa ka kat da batai tam tar siap seluruh apply be gitu biang be tip top hari manto nei kin im kuma im manga mapi lari ki manto ki badan building ero ne kata kapor de eng salong balong manga mapi ki sahab an karan rit yang IP ding takadaw nei ba kum kane ga jing sensiar te ka ba ijabo kam de re tang ha ki jala hanre kampalat kan jala jungi ka jala jungi long da sensiar manamno ngilong thikum kimrano kum kimrao mga mapi prabarit em prababla em jenjar sensiar kongres kaju sensiar BJP kaju sensiar manu kaju ngilong bai kumne hi ngilong bai tik kimrao susah kontrol jubor kum kane ka jing im te bahaban nai sen bahaba one personal role bet bahaba sensiar personal role ngang ong bahaba sensiar sipai la kum kane ka jing long umdar jing bor na keren namar la that kani jing im kaju sikaju tang ka huriura bahaba sensiar sipai bahaba sensiar personal role ngati ngakran marwei mentang nang sukran bi akten kasi ndangala bitar le ni namar na kran kasim kana kibon ki prolog de khar jonga ki batip akten jonga am ki tep ki support ki kersan nga handrei lada ki translate ngang khangla iki bikin translate tin hindi lada banga ong be translate iki tin hindi tangatal akut jelajungi PS ngau sarong ike e singo ko ike e ni nang takadaw kam don jengmut ingi haba kalong ngumtang anong krani ka e ka ba
kum bakalong hap kerani ke bakalong kadai tang kajing syukur kajing tok kajing to kajing tim kabam ju yo hiru kahok ubri bodok ju yo hiru la kajong kahok kat kum balamang dak sur kat ngim yo hiru ngi kata kahok kat nongut hi ubayo kata kahok balamang dak sur kami kadai tang kajing to kajing tim sudang ni don jumut binang takadaw bal dangi kerani kata pias ngomong pimang liu apa piale ba piale hiru kumta Sujud kai ki mensim, sujud kai ki. Pisukwa tang man penjot iki mensim balului pisukwa penjot iki ya ka mensim jong ki beri baduk barang li ki juki ki konsuat ki raitong kan dan jeng mot ayu sansyar kum no ntip kata sansyar kum no ni ntip syu kadi demokrasi ni kadi diktator ntip syu kani tang jiro demokrasi ni jiro demokrasi dan demokrasi ni demokrasi ayu bukum kani banong demokrasi adi ban leran imat way po way nung sansyarang ni to hiru ya ka meaning demokrasi ayu ni kadai tanga jing tok jing syukur ka jing to ka jing tim ka jing bam ka hok jing kibri baduk ka jing bam ka hok jong kito ki bade ban yo baha yo banta balamang surkar kami kadai tanga jing tok ka jing syukur sudah kumno pimile raj pilong spa long powder ka baba me ka hok jing kiwei kataru pimile ran tang katulop ayo ro pimile dak bam kumno pimile ran bare pimut try ba badeng dui jiro badeng dui bit bare tasngeng bare tip na la nga ada tip makanan ni nga syukuran bit akhtian ngam ju kwar ban le sniu ye ngam ju kwa hiru pikit ma ngam ju kwa hiru ban le tu jing ki kito bar khot nei dala ya ki kamut pila khot ya keren la ada tengka bar khot ai klet lut ngam tre hiru to pisa nga kwa tang ma phi phin le hok nga kwa tang ye phi ba phi phin le bet nga kwa tang ye phi ba phin kla ka bamut tang ka tai ngam don kami ye da ma nga kwa ai kata nang ni sakman ada yesto jumut keren kala ka bamut no trekam ya bet kelenti ke badai bang kikun ke beriunyu trap ngini im suk im san bangi ngin ya bet ngini ya biang tang tahi mdan iye ba ibadeng ikwa walda idi ban yap nang ni walda phi don jung tumu basni ban penjakre badeng ngam don iye re manga ngalong ready hiru alor jung kata ngam kwa iye ngakwa betang ba pipin penyaj bet penyaj lemti ngakwa tang kata ada pin ni kala ka bamut ngas pen i kalti bade ban ya andai da pin kwa ban ya bo shun bo sneu la ne ban pengkelang dia lebih pin ye jenjar hi la dia pin ye jenjar hi la dia gamdon jumbut nang ni sikmat menta pinong usim la chai pinong kso tang arsngi hadien do pin la banong ta hadien jo ka election ni la banong ta manta phi usim achai arsngi pin salong kso lani la chai hadien ar phosngi salong kso lani hadien lai phosngi salong kso kam chimpor utei utip khambha banyanga ba phi utei utip khambha ki baro banyanga ba phi ni takada umdon jengmot ingi ubri hong ni slaperte phi kwa ban long blei pin long blei ka mesim junga kanom la ban long nga ngi te utei phi de peniap makana ngam don jengmot phi phim la ban long ublei junga sto nga ngi tangi utei bodi ublei junga phi ki bri ba emang seperti phim la ban long try ki im junga tang utei ba long try jing im junga phi ki mento bar khoj phim la ban long try ki im junga tang utei ba long try ki im junga wadi lam bakla dia tak ada ngang amdi ubrio wa khauput borang tang si berngam ma phi kum nem tang ngang ting ngam ju ting na namar ngal atip si sen ka sngi ndang la dei ban lej langkat ka hukum jong teng salej ka jing le ju bor jong phi kam don dor ha manta phin peniap e ka do phin ot i kanel khol khot ndai ka man sem ngan po ju te tang ka tahi yap ma marwai mi spongot yap spongot mi syajar ngot kata ka de jinget junga ngangam de khoput ngan ong ipi ngakran ni jing sisa pila ban keno bon jat ban yalam baklai ki brio nei ngan ong ipi ngaskam hala ka jinget la jong
namar nganget tang utei dena takada ba balai ba nakapor ngi ekran namar balai ka jingkhia juga mersem go jonga namar nga kwa ba ka menjungi kan ki iran dena takada ngam tip pi perkhat ngam tip ndre nga perkhat bi nga duai tangi utei ba ka menjungi kan ne kan yang rasong ba kan ne kan sa kan isla pertai nga duai tangi utei nga tip tangi ublei terkenrat ngan tip ini no ai ba ka menjungi kan im lai lui kat kum ka rukom le rukom kam jongki ka rukom jongki ka bala penia di ulung suam jongki ai bang ini ngin sa ini isla pertai kat kum go hukum jong utei wal da kinong le jubor kin bon na kadiang na kamon wal la re ki menjungi ki kwa ban tombor ya ki barit barian re tang utei da phile jubor kan ma ha utei udon rangkat ibaden ikren nang ni kam de jingla jung I kede jingla jung utei ai pu sam rakhe na ka por so for de na takadaw kadan ka jingla am sim jonga hanre ngang song ipi ya ubrio kam don jungmut ngang perkhat tang utei me mitip kam bhai ki bro ku ble terkendat ku ble ku pa jonga mitip kam bhai ki bro de na takadaw lada mem don kat ban nga ngam long kum ni kum ngalong ni de na takadaw ba ngan ong ipi bro khoj ki khung gabri nyutram pi ki ba janjar ki ba sipa ki ba syam mi kinu jing ya duai be tangi uble no kat bat pi no kat bat pi ni takadaw ba kinu ki jing ya ki ba pi syam wani kendo badang insa ajing mut ipi nga ngolong ngo pisa bat ki kar kom sencar kom khararang ni man tabro khoj ngade bi yulon ade tiblon kejing yuroj ka hok long brim brio kani jala jungi ka long su paran ngam msko wi hap su bangin ekran ki bro nomor kitip pelen ngam nget jiru bakim tip andre nganget bakitip andre ki le khnang kade ki jing le khnang jongki kade ki jing le khnang te kamot ban penting ya unu ubrio kamnong go ba namar kata karang kamsong anyara kata ka jing penting yo para brio kamsong anyara andre kalong be an penting yo unu para brio de na ta kata kani gar komlong jongi kade ka jing long riu klam penting yo unu para brio kade ka jing long riu klam long tik kum kiriu klam isa asnong tangbang ilong mesem kum kiriu klam pan kani kadi kejing bit jungi kejing bit tasam kaba ni hadu mentang ni sunang tamandai kado kejing mut perkhat ngilong tik mungkin merat ada ngilong kum ubrio ngideon perkhat ya kejing im prabrio shua bangin le ki berkhon ai bakari meng sentur ka kren ai ru bakam sem kan le ai bakam sem ka perkhat to ai bagi khmat jong piru kin le ke badai lani ki kam ki jam jong pikin le badai hanrel da pimle kumta kalong ke jing la ran kama jong petai ti de tang kini kentien ti nga kwa ban kentu wi bro khon kini ba yi kan ka YouTube channel jong ai like share subscribe kat ba pi ya sngo bit ki pi ya sngo ya ha ti hanrel de na takada ba ngasngolong marwei namar ba ayu ipat ya ki brio ki ba comments ki ba kersan nga dina takadaw ngalamut ban delete no ngalning kwa an pendok no ni YouTube channel andre ki don ki ba perlok ki ba ni kendo kum tu teng ngasngo masih perkhat ba ngam kwa raban keran YouTube channel namar ba kabon palat kata kajing sa bench kano am sngo teng sngo long marwei namar ba sengawam dan syur mono bakar syarnya nga Henry habaki wani kendo dauni kendo tang laingut songut ro ngasngu yu mesim namar bali kamla khandiat ladangi scam bania sibun ki bakandor dena takada ba ngangit scam mi kata ladangi dan tang arngut laingut ro ki ba scam lani ki bakar syarnya nga ngasngap ya kitu ki bakhandiat bani kitu ki basibun dena takada ba ai bo beli terkenal
undon rakat bat nga bat phi ki ba kersyani kani itu sunal jonga la ni ki ba hab e jing kran jonga nak benta ga jing sisa da yap ru dap hakmat jong blei ta kan rat jongi ai bangin yap ha kerteng jong blei ai bangin im ha kerteng jong blei ti tang kini kenten ku blei sibon ni fi bro